Ngai sutnat hai gibriu manu menuru ki balong punctuality ki babat e kapor. Kapor gede ke spa ba haga jingim jonga. Te ka daily routine jonga kalau gobni ngi man ka step manga badi message jonga ngi lai ke be san steng ruduna. Ngi lai ke ngi lai doai na dep dengan doai nang tu pede ngi ngang sedang man shot ila di ko maju shot man ka si ka daily routine ngi jonga. Ti message jonga ila morning walk nang ta ila yoga wala chi step. Nang tade mga hang tukat bang nang shot atat nang le tat ya ka water therapy ngadi up acha minimum 1.5 to 2 liters every day. I take morning within 5:30 to 7:30 Man I kasngi man every day. That is my water therapy. Te kata ka de ka bang ingi maintain na ka banta ka la ka jong ka maintenance of health. How to maintain your own health. Tingkata ka di routine nga jongi ki maman naga sim. Jomde tanga jonga jong Mrs. Jongaru balong very health freak. Iba could maintain bha i late morning walk every day nang tai le ya ka yoga man ka singi kum tai le ka duty jong i wat i pensup ki so woro slightly so i pensup man ka shiti war sit.